Ka Employment Monitoring Cell jong ka Khasi Students Union KSU ha ka atrik rempang arhaja psau kalapan pa ya ka jinglingo ba menteri badai khmi ya katanat Meghalaya Energy Corporation Limited MECL UAT Mandal dan jingtep satya halor ka personal interview nagabenta ka kam Assistant Engineer Electrical but Mechanical ya ka bala dai pendap na do snam arhaja ka khandai haba kran chikila pathai kubor hadin ga jingwan kin do yo menteri halor ka te ka phang usamla Ruben A Najar Chairman ka Employment Monitoring Cell ulang bagi dan apsangut ki samla ki bala syajit banyale exam personal interview nagabenta ka te kam Henry hadu menta kam dan satya ka jing shimkhya habakili usamla Ruben ulang ba menteri ula ai ka jing kular bon shimkhya daladi hi ya kani ka benta ba ben rabru ba kani ka bu jing e ki samla ki bawat kam wat jam lada ka dan ka jing le sting na katnan Dasni ka jing kendu ini batu Bau Minister kalong halor ka employment kata kadi abadi baka MECL kumba pilih hik hau khabi trik u kala lingkot newstem nila part dorkas shapo u German managing director jok MECL halor kawi ka pus ka bata di jong assistant engineer bala pelat ni mustem ala arja khandai dia kani ka pus lada conduct examination ka kerteng jungi candidates song candidates kalami but kila pensakut no ka personal interview nadu aza khandai hadu menta kimshim la khandai ka personal interview te halo kani ka pentang ila kendo yu director juga MECL ka jubab ka jumu kolong ba balik kimla untung kim kadak personal interview kolong ba kimshim dan ya bisa te halor kani hi wada biya ka jugu jing ujor siapa upau minister bangi ong bat ka jingdawa ka jungi kolong ba kum kani ka kam haba kila don ka sanction kila pala ya ka sanction na rules nam arja khandai balai pat ba phimla ban thep ya kam kum bangi im kini report ba ka kam ka jam ka de kawai bangi kwa ba ken long transfer bat kani ka jing slap na south nam kan thi mata bat ka jing bamla ban tung ni kam kapini ba kadon ka iki cylinder bat ni mla ban chungit ba kam sim don ka pisa ni la peni sha ni apni show pa minister ba Gidon kat tu kani ku mengi hapo ka audit general report ka ba ka MECL kala pulut put ya ka pisar jong haki ki haki ki kam ki ba kala ban penduna kum kawe ka sobhagya scheme ka ba 6% crore tam kala shu pulut ki ka ba ban penduna Gidon sekini kibi ru ki DDU jongka ude kini ki scheme ru ka ba ka don ke ba ka MECL kala shupun palat banyak ke ba ka don kam but kini ki borong ina tho ka shiti ki jungi ina ni u ba ni ong ba ka don ni dawa ba ni don kam ya ka inquiry wat na kalian ka pa upau minister ong ba hot ka inquiry kala don kila initiate but hadu menta ka proceeding ka don apa hakun but ni ku ka sengim kwa ba kini ki jingja kum ki jingbam sab e kenang yai urlong hapo MECL nomor ba kum mengi haki audit general report ta ipini ba kurur ke bisa kisu long leno e pat kum kini ki bisa pat pila penun kam kali ta ka jingleno e joka ke bisa jumpat ba kum kini bisa pila penun kam ka tungkam tungjam nomor ba kau kum mengi imta hak MECL ki duna haki ki permanent post ibun ki nom terih turu ki no ka turu pujungki ki asin ki engineers ki kim don ki shutum be contractual post te man muslim ki na ki chungi ki pas ki institute ki ba repair ki wa de kam ka jam hinde kim shimyo nomor ba ni imla kum ka corporation kum ka state imla ban generate ka kam ki te ka jing ki tu ingi upa minister kolong ba ude ban khot ki recruitment ki di ban stang nalu arja khinda hari mentala southland kinti kim kam shimdang kono recruitment permanent ki shudon patang ki contractual post ki banyak cakmat but kini ki bangila tho dar kasi ba corruption ki bodang po MECL ki ban kod but ya dalap yanu ki officials ki ba don kiti ya kan ki bamsat ban penstom ki kat kum ka bod ki dan kalian Pau Minister Akubur kata uang bau untuk personal ya kan ka recruitment simtep pa kadon recruitment do arja khandai ka badang pending hadu menta uang burak kularingi ba simpe banyak ya kalau kani ka benta ba kata ka kawi pat badi ba kajing bab sapat uang ba ka inquiry kala don
aki benta ki bapher bat ka proceedings kana no report bagi dang up ya ka jubab so kat pun ka jing kamdi ka jing wat ka jing kata kala lupa ko order general report pumba kadon menta hapo ka subhagya scheme 6.1 crore ki bala syupulut ya ka tender kat kum ka tender ka badai ki fruit ya ka tender ka dua ka bakam he ka MCL kali a ya kata nata kini ki baki divert ki financial assistance ka ka pisa ka bayo na ka UD scheme kari ka ban pay ki loan ya kum kata ka pisa ki tap ya saka fixed deposit makin generate ya ka fund and ray ki khamsi ka loan ba ka tupat ka ki interest tu ya te kum thakin arkurun ka don kilos te ki bun kum kini ki bangila highlight kat kum ka order general report bangila batai sa Prime Minister buat udon jingtet lor ni bo ong bak inquiry kadon hot ka long in public ada minta nomor kadang di internet inquiry department inquiry andre kidon ki katukan inquiry ki ba adon support buat nang hakini kiskin ki wan lesi ngila ko ni kita sini kita ka jingpini ka jungi ba pp ka jingpini joka MCL ka ong bakam don kapisa tingi ong ba pimla ban aida ba kunan kapisa man kapor ki kum ki pat ba isiu ya ki belai ki juni te balai bakan guna kata kapisa hot na kaliang pa minister ula penchai ba ka generation power jong ka electricity ka khamduna ka state pa yaptin takadaw ki incur ki loss ni hantai andre ka jing ong jungi ba lada pp ong ba kundan pisa te kumnu kini ki kampat pi chupulut ka pisa pila ong pendon kam ni pisa pat da ka batum kam ki post ki badon kam siapa Teknik ka ba wong ba ya kani udang sutip ya munta ka singi ba arza kendai ka dun kata ka post ba la khot interview ni kam sipala pendam tu ong ba kini singi la mandi hi in khot ya ka urgent meeting kam hari ki initial bo pej dara di badang la ban khot ya post interview un khot no si sundan hi post interview tingidang up ya ka kam ka juba penjung mimpi kini singi banang wan ke ka nakalian ka MCL ke ikuan